lain bajurai besar sepakan yo, san sepakan yo. Abajing em jong pila pen ki area. Abajing em jong pila pen ki area. Jing kermen lagu baro datang lalu. Neu lagi jing kerku jeriaki baro. Ayu bale du bete pensa eno. Neu jing kerku jeriaki baro. Neu jing kerku bukailah denyo. Neu jing kerku jeriaki baro. Ayu bale du bete pensa eno. Bangkit laga krus lagi bukti siautan. Banda laga lingna shisha berlalan. Neu lagi jingkerku arkadi ganda. Lenter-lenti insyurai kata nanca. Neu jingkerku jeriaki baro. Neu jingkerku bukailah denyo. Neu jingkerku jeriaki baro. Ayu bale du bete pensa eno. Ababi becaki bagerhai raspan. Kendau mudres ular-ularka unsyan. Neu lagi jingkerku mas pada warna. Ganong hapeng gombang iutan demka. Neu jingkerku jeriaki baro. Neu jingkerku bukailah denyo. Neu jingkerku jeriaki baro. Ayu bale du bete pensa eno. Unta hapeng ki jingkela rekha. Batu jingker membudon hutan longtang. Neu lagi jingkerku butaiku denhai. Jingshkan dinyo adu ajing le ganwan. Neu jingkerku jeriaki baro. Neu jingkerku bukailah denyo. Neu jingkerku jeriaki baro. Ayu bale du bete pensa eno. Ingin ruai setang kawe ke jing ruai. Ada macam ruai ke belai sepak ndru kuwe. Kum kawak berpenai. Kau apa pernah Kau kajing sungai
Lain untuk prom sungguh, amin. Ngiyawan lang biang hagani kajaka hagani no pai jong ni kesengi. Sa hisen di piang sobhai pilang baru ki para bangai ki bayawan hagani kesengi. Syagani kelumpung jong kajing sikri blai kajongi. Hagani kepor hasua yang bersedang. Ipen pau yang kajing setengah kumen. Hagani kepor ya kajing don rengkat ki breu lane ki officer. Jong ka PCI ka jongi. Kita ide Reverend H.L. Masing ibalong moderator elect jong ka PCI. Kamjuru yaw Senior Administrative Secretary Reverend B.R. Khanayor. Ipran subhai pi pastor siya kane ka jing seng ka jongi ka jing don ka jong pi kalong ka jing ai man sim na ka banta jongi. Ngi priang subharu ya pastor El Nongrut inong kren sibit janmet iba lala banyadon dekat bat ngi priang subhaya pi pastor da kajing ej pada kajing kemen kumjuru mene la priang subhaya pastor El Dinungsij ibalong nong kren jangi hagane kapor priang subhaya pi pastor lambat ikong la pilewan lang hagane kapor ublei unkurku ya kajing sim banta kajong pi bangi kesenot hang ne. Kapor kalabiang yang i ya kabangin asdang no ya kene kejing syakri play kejongi. Da kabangin ya ruai kana majur ruai kaba arspa ar peusau. Hadin bangladep benruai ya kene kejing ruai. Ngasubhan khod ya pastor ar lemba ya kaba in pensngeu nagaktin kejong play. Bayalam yang i agajing duwai. Kan majur wai ka arspa arpsau. Kajing put jubili, kajing yap kalbari, ka sawajam jing penim yangi. Ngin yarwai barsau kedekon. Kan majur wai ka arspa arpsau. Let us sing hymn number
2 to 4. Kajing put Jubilee, Hajing Yap Kalbari, Kasawa Jamjing, Berin Ayangi, Doles Gaumamen, Simbas Wan, Jisula Jobka, Skibalai Niki Koi Di Jing Yap, Naki Jing Kum Kin La. Parola usyur, lapen snim ikut, pakir syaneng syak yang ibabahun, jin jalma kari klaupa, ya kiriu nget ben, snim kam labari Alkitab yang lukap dan ubahan. Us enjing sok lajo, bertai jing tepat pon, kaseyon rudak, pojong bukan jom, demen tabaro risasyan, aying jindum tum, misyalat ka bentas kem ka jompi, uji sutrai kipan. Don pat babelin ban, aperteki jusan, apang bat pophan, syaitan bat jing man, hajing suk chai ban, hajing hon, kishong hatrai ka, kedukun kijing ya le lawai no, bondan suki non shu. Tungin syak skor ke jing pulih na kektian ke jong belai. Kabangilak ban syam na kilai teligi benta. Kabenta ke beningkong ngin syam na ke kitab Deuteronomy. Kelenong ke ban nyau ke dekat ke ban hendreu haduk ke bakat wei. Kabenta ke baar na ke sithi ke jong apostol Paul syakinong Ephesus kelenong ke basau. Kelenong ke basan ke dekat ke beningkong bat ke baar. Bat kabenta ke balai na ke sithi ke jong apostol Paul syakinong Kolosai. Kelenong ke balai ke dekat ke bakat ar haduk ke bakat nyau. Let us listen to the reading of the Holy Word of God, taken from 3 parts of the Bible. The first part is taken from the book of Deuteronomy chapter 7, verses 6 to 11. Second part is taken from the letter of Paul to Ephesians chapter 5, verses 1 and 2. And the third part is taken from the letter of Paul to the Colossians chapter 3, verses 12 to 17. Kaktian ka jong blay ka ong, naba melong upat lang bakentang yaw turay ubaw blay jong me. Utaw turay ubaw blay jong me ulajit ya me. Ya kabanlong upat lang bakerpang ya uhi ken. Nalor ki kenjaban riu baro ki bahakmat kapertai. Utray syam la it ya pi, lamne jit ya pi. Namar pilalong kambon bani ki wepat ki kenjaban riu. Naba pilalong ki bakham kendiat tam, na ki kenjaban riu baro. Henrei namar bau utray ula it ya pi.
Bat namar ba un pendap ya kajing smai ya kabolala smai haki kepa jong phi. Muturai ula ya lamno ya phi da kakti badon bor bat ula pelat no ru ya phi na kata ka yeng kajing long brau. Na kakti uparo us kari ejep. Totip namar kata bau turai uba blay jong me ma ulong ublay. Ublay ubayay ne ken ubayay sumar ya kajutang bat ya kajing isn ay. Bat kita kiba it ya bat kiba sumar ya ki hukum jong hadu shi hajar ki pateng benreu. Badu penhiar keput persyak kemat ya kita kiba syun ya ya gaban penjat no ya ki om tut slam ya utau basyun ya un penhiar keput ken persyak kemat ya Tomen sumar namar kata ya kita ki hukum. Bat ya kita ki an bat ya kita ki jing bisyar. Ya ki bang hukum ya me hagan kesngi banle ya ki. Tolong pi namar kata ki nongbut yau blay kum ki khun ba e. Bat to pin yaj ha ka jing e kum bau kresro ula e ya pi. Bat ula ai ti no ya lade na ka benta jongi kum ka jing aingu bat ka jing kenya ha blay. Ya ka ban long ka jing iu ka ba iu bi. Namar kata kum ki bala jit ki ba khut bat ba e jong blay. To pin Yakub ya ka doknut ka jing sngaw sen e, ka jing sbun ka jing sngaw ka jing jamnut ka jing yasha slam. Da ka ba yasha parlok da ka ba map parlok. La daw no uno udon ka jing mudu yano kumbau turai ulamap ya phi kum taru to le ma phi. Ban na lor kini ki ai baro to phin kop ya ka jing ya it ka balong ka panpo jong ka jing penjanai. Bat to ai ba ka jing suk ukres kan sensyar ha ki doknut jong phi. Sya ka bala khot ru ya phi ha ka wei ka met. Bat to long phi ki bas ngongu. Ai ba ka ktin ukres kan shongker hai ha po jong phi ha ka jing start baro. Da ka ba hikai bat da ka ba yasneng parlok ha ki sam bat ha ki jing ruai. Bat ha ki jing kan ut ba kan jam sim. Da ka barwai da ka jing ai ha ki doknut jong phi shaw blay. Te ka ai baro ka ba phile. Ha ka ktin la ne ha ka jing le. To le ya baro ha ka kerteng jisu ubau trai. Da ka ba ai ngu ya blay ubau kapa. Dau ublay un kerku ya ka jing pulay ba jing sha skor ka ktin ka jong ngin la ya khamat jong blay ka jing duai. Let us look to God in prayer. Kaburam ka jingu bat ka jing yaro ngi ai shame ablay. Namar ngitip pa melong ublay uba dap da ka jing bat uba kenrei ka jing map ai. Melai isnay ban yalam yangi upat lang jong ka Ribhoy Presbyterian Synod. Nadu kapor bat usnam ubala seng yangi hausnam shihajar kendai spa kendai pupra. Bat hadu kaneka kelip mat ka pamenta ka bangila dap arpu nyau snam ka jingyat lenti ka jongi ablay. Ngiyo iya ka sangti blay ka badon bor ka jong me. Kabayalam ka babtin lenti bat ka badon ringkat bat ngi iway pa iway. Bawatlah hateng kum ka sinot hoot ngimla ban len. Bangimat ya ki jing jau umat ngimat ya ki jing bat ya ki jing tenju ha ka jing lenti jongi kum ka sinot. Nre ablay ha ka bakum ka ne ka por bat ka klip mat ka bamenta ngi phai la ka jong ka khmat ka jongi shabneng. Bat ngi ong komen sim jonga toker khu ya utrai. Bat baro ka bahanga ya ka kerteng bakho jong Ablay malai isnay ban yalam yangi ha ka jingyat lenti ka jongi ka baman la kasngi. Bat ngilong kumne kumangi long ablay. Day namar ka jing bat ka jing isnay ka jong me. Ngiduway namar ka ta atray ka bam isnay ban yalam yala ka jong ka sinot ka ba ka jong me. Hakisngi ki por ki badang sa jong ka jingyat lenti ka bam medang ibet ban bu yala ka jong ka sinot bat yang ilang baro. Hasla jong ka ne ka pertai. Ngiwana jan jong me ablay ha ka bakum ka ne ka por ba ka klip mat ka bamenta ban pau ya ka jing ngongu ya la ka jong ka balang ka jong me hang ne ha umket pastorate bat ka Ribhoy mingi presbytery ki bala pediang snubha yang ngi upat lang jong ka Ribhoy Presbyterian Synod bangin yo ban penlong ya ka ne ka jing ya syam ka ba arpun nyau ha ka ne ka por bat ka ne ka sngi ka klip mat ka bamenta. Hoj au blay ngiyo I da lagi jong ki khmat ki jongi ya ka jing yalam ka jong me kham tam ya la ka jong ka balang ka jong me hangne ha umket
Ablay ngiyo I dalagi jong ki kemat ngiyo sngawru dalagi jong ki skor. Baki don ki long ying long sem hapo jong ka neka balang ka jong me. Ki ba pediang ya ka neka jinya sang ringkat bat ka kemi ka bat hiak pang hayeng. Ki ba don ki ba pediang ya ka neka jinya sang ringkat bat ki kun. Ki ba don apa deng ka jing hiak pang hayeng. Ki ba don ru ki long ying long sem. Ki ba pediang ya ka neka jinya sang ringkat bat ukpa bat hiak pang hayeng. Ndrea belai ngimla ban lan ya ka jing kerku ka jong me. Kabaki ne ki long yeng ki bangila yo ban shong ban sa ha ka yeng ka sam ka jong ki ya thu ya ka ne ka jing shisha. Bawat ap deng jong ka jing kabaki yo mat ashwa bakin pediang ya ka ne ka jing ya seng. Ndrea ba ka ne ka jing ya seng ka boy hapo la ka jong ka balang ka jong mi. Ki yo I shisha ya ka jing kerku bat ya ka jing the sei ka jong me. Ngiduai namar kata aturai ka bam snei ban yalam ya la ka jong ka balang ka jong me. Ya ka pastorate ka jong me bat ya ka presbytery hibaro ka wei. Bakum kirim pe yung Kristan hapo jong ka balang ka pastorate bat ka presbytery. Kinang yo aturai ya ka jing ya it ka jing ya long ka wei shi ying shi sem. Kinang yo ya ka jing kot ka jing khia. Baka ne ka jing wan yu kejat jong ka sinot ka jong me ha ka ne ka snem. Kan long ka jing kerku bagi to ge badon na padeng ka jing pang ka jing shitom kin yo khia no. Bagi to ge badon na padeng ka jing ka jing tunju jong ka jing im kin yo lait no. Lingba ka jing kerku ka jing isnei bat ka jing the sei ka jong me ha ka jing im ka jong ki. Ai baki ai ki ai baro ki la penlut pensep lingba jong ka ne ka jing pendap penbiang ya ka ne ka jing seng. Kindang yo shu ya ka jing kerku blai ka jong me. Kabatut na kaket ka jing isnei ka jong me ablay. Iwan ajan jong me ablay hakane ka por ringkat bat une upat lang jong ka ribhoy Presbyterian Synod hoot ki donru ki bawan na syabar jong ka synod hapo jong ka ne ka balang na ka benta bangin yo ya ka ban sngap bat ban syashkor ya ka jing ya selok na ka ktien ka ba immat ka ba shisha ka jong me ablay. Namar katangi duai ya kabam nisnei ban pensyat bor ningkong ya lau jong syakriu jong mei Reverend LD Nongsik ubam lai snei ban yalam ban penpoi hapo jong ka ne ka jaka na ka benta ban sam ya ka kubor ka ketin ka jing pen im ka jong mei. Iduai namar kata atrai kabam snei ban pensyat bor ya bagi kubor baro ki baula penkre bat ki baun sesama pedeng jongi hadin katto ka ne por kin long ka jing kerku na ka benta jongi iwei pa iwei. Ngis ngau tu atrai baki syakri ki jong me ki bawan syakane ki jing seng ki don na pedeng jong ki batngan bat ki basliang ya ki jing bam ki jing im ka bakan jam sim ki don ru ki batngan atrai ki bamat ya ki jing ki jing yat lenti ki jong ki bat ki tngan ya ki jing pensyat bor ka bawan na ka khat ka jing isnei ka jong me lengba ka kubor na ka ketin ka jong me. Namar kata ya rap ingi iwei pa iwei bing laban pentuli lagi jong ki donut ki mensem bat ki jing mot jing perkhat jong ngi ablay. Bangin laban pediang ya ke kubor ke jing penimai ke jong me. Bahkan long ke jing kerku na ke benta ke jing im ka paman ke sengi ke jong ngi. Bahkan long ru ke nong yalam lenti ha ke jing yat lenti pilgrim ke jong ngi. Hasla jong ke ka pertai. Ye duai ruat rai ha ke bakum ke ka por ba ke klip mat ke bamenta. Ya ki nong yalam jong ke sinod ba yet ke jong ngi. Nadu moderator ki executive secretaries ki nong kit kam ki pastor ki profesor bat yang hilang hibaro kum ke sinod hibaro ka wei. Iduai ya ka ban pensyat bor ya ki nong yalam jong ka ningkong bat yang ki nong syak yalam ru kum jo. Bangin la ya ka ban pentelon ya ki kam jong ka jing syakri. Hapo la ka jong ka sinod bat syabar jong ka ru kum jo. Bat kham tam au blai na ka bentaban sami ka kubor ban pensapriang ya ka gospel ka jong me. Syakito baro ki bompat yo pediang bat ki bompat yo sngo ya ka. Pen yo angi ya ka jinga it ka jinga teli ka jinga long ka wei kum ka sinod ibaro ka wei. Bat ya rap yangi bangila ban ai la ka jong ka ketiga man ka ketiga diang ka jongi atrai. Kenang ba ka sinod ka jong me kan la ban yo ya ka jing pensyat bor. Kabawan na ka khat ka jing isnei ka jong me bat lengba ka jing shimbanta bat ka jing no senyang jongi kum ki dekot jong ka sinod di baro ka wei ka sinod ka jong me kan laban poi syakliar jong ulum seyon bat bakan yo ya ka ban perta ya ki jing ruai ki babang bat ki batiang jong ka seyon ni duai namar kata trai ka bam sne banang yalam ru kum ju
ya ki sngi ki por ki badang sa aga jing im ba ka jing yat lenti ka jongi kum ki khun ki ba et bat ki ba siu spa ki chong me ngi dip shai ba ki ai baro aga jing yat lenti ka jongi warlangi hapan mat ya shibun ki jing tenju aga jing im ba ka jing yat lenti ka jongi ka paman la ki sngi nerima me melakular ya ka bandon rengkat bat ngi kat ba medang ibit ban bu yang hasla jong kana pertai namar kata trai to isne ya benang yalami ki sngi ki por ki bedang sa jong ka jing im ka jing lenti ka jongi bata ka bam seben pensat bor yang ki khun ki ba ej pat ki blas seus pa ki jongi to isne ka ban snap pat ban sha skor ya ka jing duai ba ka jing khot kerpat jongi ki syakri ki ba red pat ki ba tolot ki jongi da ka bam isne ru ban map iki rengkang ki palat jongi ki ba bun ki ba mesyam ga barit ma pau na batang ha ka kertang ka bomju syak jab ka jong trai bat nong pen im jong yu Jesu Christ ngidapan ngidakot kerpan yakini baro ro amen. Doble no kurku bat pensaj bor ya pi pastor ya jing simanta jong pi hag ba pule ga tin jong ble bar yalam hag jing duai ngi sabharu bentiap ya gajing don jong Reverend SC dengan ibadai administrative S dengan administrative secretary jong KJP assembly yang subhai pastor jaga gajing seng gajongi bari dap gajing kemen bari gajing don gajong pi ka amen sim yangi kumjuru ngitep bagi don kinong mi kemar gajongi ki balala man ya poilang rengkat bat ngi ha gani ke por ke belong ke MLA MDC dengi priang subhaya pi bagi jing don ke jong pi ka pendap yang i da ke jing kemen bar ke jing sengau bha bar ke ju ke por la don ki para bengej bawan na ki wei ru ki kenoniam ba pher ki badon po pot jong ri boil ne na shabat ki priang subhaya pi ru kumjo ngine poi sya ke wei pat ke benta jong jing syakri ke jong i ya ka bangin yo ban lum ya jing aingu te kat bangin dang lum kat baki osha ke dang lum ya ke jaingu gidan kine sau tali ki koyar ke ban pensngeu hangi lomba ki sur ki jong ki ha kene ke por ka ban kong ke ke umket society ka baar ke nong tulu mathan prestris senior standing koyar ka balai ke ri voice ngi prestris senior standing koyar bar ka besau kadai ka RBP Synod Union Standing Choir te pen sobha ban shim ka we hedin ka we kat kum kine balabu beng ki oshar kin sobha ban lum ya gi jingo te hadin bangladesh ban lum ya gi jingo nga sobha ban khot ya we ni ki frontal delicate ya balawan na ka Tripura Synod after the offering collection may I call Reverend Kiran Deb Barma to consecrate the offering.
Pashu yang pekai na syajai Bensim kamon syuban pai Inang tamban kenobat pan krokti Yakinong yalam jonggi Jing at kulun kisah laban si Tindu kipas kem hakti Gunung syarat Uding du hakti Torah Gunung syarat Kasenduk jutaan tobat Bukyu mentah Hulung sinar Kabor yapite unai Urishot om Badrishot dim Hakneng riklawat syakti Gunung syarat Kasinot hakti Torah Kunang yalam syasyil yang jong kawan Dan bajing im kadang Wanyan hokloy mentak gunung syarai Nangkay na ulung sinay Nong pucong nebon kipay din mentah Hajing ngenay batalan Kita por ubay hati jongmen Buat angin saat manamben Ikun jongmekin om yap terkongsyu Kaum dingin om berdu Gunung syarat Udin du hakti Torah Gunung syarat Kasenduk jutaan tobat Bukyu mentah Hulung sinai Kabor yapite unai Urishot om Badrishot dim Hakneng riklawat syakti Gunung syarat Kasinot hakti Torah Tunang yalam syasyil yang jong kawan Dan bajing im kadang Hak mi ngawan kloy Hak mi ngawan kloy Berkenong jong nga kadang lambat nga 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 Bagan saay uwe pawe ubaleya Kamon jong nga Topen kret, ya na jing im Topen kret, ya na jing im Topen kret, ya na jing im Nabaka jingwan arsin utran Jisu kalahaja Hakin o babrunan Jengkup bali unpong
จริงวันจงอุตรายจึงคอดคำตากันลงนามาอุตรายวันกันดิดกุมอูนงตูที่ดักที่ชิมกันเป่ากุมบ้าอุลายทูตัวใหญ่สูงมากินกินจงงาสวาบากาจิงพุดโลกันวันเจอเฮ็ดยักนักกาประเทศอีโนกีเอกีจิงพวกไรกาโดว่าเป็นสุสีอยู่เพลงตัวเบ็ดพิยากะหอบจิงเย็ดนักกาจิงยินจิงสุดกะบาจานัยฮาลาโนโนเป็นคุณจารูบัสยามตัวไออุ่นดีกาจิงเป็นอิมตัววันบันดี Na pangalong u alpha bat u omega u baningkong bat bakadu u basdan bat u baku Yang jod ko sayon u blay bin bet yala jing im Yang jod ko sayon u blay tu yad kalam tikim Yang jod ko sayon u blay sumar yala min sim Ba koridor ba ay ublay Si bisha la hajan Traji sula janwan Bin kreko yad bin kreko sayon jong ublay Bob nang jur ha ukun bin riw Nang jersi syakikam basnil Na nang roy kajing stat birthday Kim shepting shuwat ya ublay Kinyaw talaya kijing ya tut pa em kin om ngay pa katakan saja shisha Ban trai jisu sa wan shao nok loy Ban nep ya kijing ya tut pa hak mi nga wan kloy Hak mi nga wan kloy, hak mi nga wan kloy Wan shao ya la ti chong Ban gan sa ai nong ya umay pa we Kan kong ka ching le chong u Hak mi nga wan kloy Hak mi nga wan kloy Makanong chong na karulam bat nga Makanong jong na karulam bat nga Makanong chong na karulam bat nga Makanong jong na karulam bat nga Balasaan huy pa we ubaleya Kamon chong na Dopen kret, ya la jing im Dopen kret, ya la jing im Dopen kret, ya la jing im Na baga jing wan arsin utran Jisu kalahajan Jehovah habaten kabadansa Troy babha Tuyen banda yakari nakijingma Yen hasenda chong iway paway Long mamikas kijing yada Long swallow milk now Kaburom akor hang ni baru satam Kajang suking klen hang ni kerhayo Kum hak ben eden kinjay kalon
jin stat te Asha eng ken kamen nor kari kasi bagi kmigi patuman kia tukana shano ki her shano ki ja juk soti nela jinya majiyanya bishi jibun dan jingpa hormat burong param simishun katu katok kasyukor kine kinang jelay akori kasi nasmo sen babun jay pagsawan harga imlang salang kajing bamsap jimbang pong kan sa kala jimbang kajing sarong hangame krop ng kistong kajing ya tiplem kalanis ro kiniru kinang yaisha wat hajing sha kiplay kajing ya le markenti jingkau kiya kiwe kajing ya iya deli kalasin joshisha jing ya kajing kirum kisang kijing ya pra Let us look to God in prayer. Our Heavenly Father, we praise you and we exalt you. Thank you, Lord, you have given to us beautiful day, beautiful Rebbe and you bless our Rebbe conference. Now we offer you our offertory as a token of love. Please accept our offering to extend your kingdom. We ask this prayer in the matchless name of our Lord Jesus Christ. Amen. Kublai shibun ya gini sautli hikunon jing nongruai kabanengkong komket society kabar kanong klu mathan Presbyterian Union Standing Choir balai kariboy semgi Presbyterian Union Standing Choir bat ka RBPS not Union Standing Choir kisur kiba tiang kiba pelapan sengau hapadeng jengi to ai bagini kisur kinalong shisha kabala pen ketak ya gidadut ki jengi ya nori ya no ten markata kalong ko kubor long ba jeng ruhai ke bapi ai ten markata kublai shibun ublai kurku ya pi baro. Thank you, Reverend Kiran Dabarma, for consecrated the offering. May God bless you. Ngilapoi siya kini kawai pat kabenta jo kijik syakri jongi. Ia kabangin syakri yau blay. Da kabangin pensya skor. Ia kaketin ka jongu ha kini kapor. Lang bau syakri jongu. O balawan ra apdeng jongi ha kini kapor. Reverend LD Nongsi. Kakerpat langi lang baro hagre por. Ya kabangin sya skor. Bat bangir ya sengap ya ke kubor. Ya kabau syakriu jong blay. Un sasam baru sabet apdeng jengi hagre por. Pastor ngi priang saisen ya pi. Bar ngi iskam ba kubor. Kabapen sabet bapen sa kren apdeng jengi.
Kandalong sisa ke jingkar ku nak berdajongi. Ni ayah pi ya kapor, kasyong api pastor. Dan magtah ke kapor, ngakerpat ingilang baro. Dalong kepala. Ya kabangin paryaki kadba ke jingkren. Kadang ya, kata ke jingkar par ke jongah. De hak ke kapor kom ke jingper kre. Ya kabai pastor pen kre ya ke jingkren ke jongi. Tetong ini ruai kena baju ruai. Kaba arspa arpen reu. Tehadin kena ke jing ruai. Ngasobam khot di pastor. Ban syem ya kena ke bentah. Kan baju ruai kaba arspa prapen reu. Kan baju ruai kaba arspa prapen reu. Hymn number 286. Sawan lapa jingkeru kumbala kula utrai ayom syong pengakin wanru ahunong penemul ai lapa jingkeru la cuman deyula pangi kerpan sawan lapa jingkerku mensingki brewan penteng eleng rilumbat ritoru aiba unsleu mensing sawan lapa jingkerku agito tejur atrai entangi trang bagi wacu lapa jingkerku to'ai lapa jingkerku Pangi kerpan insawan lapa jingkerku atau ai mentangi pelabangi kerdu mentayu jisungi lapa jingkerku jingkerku ngiwan jingjau jing isnai la cuman teyu lapangi kerpan. Reverend Moderator, kenang kitkam baro jangka senat riboy presbyterian ki pastor ki dekat ki delegate bat baro ki paj riungai lasius pa ki jongblai ka bangi donlang hagan ka lempung ban syakri ban tei ni ka duan jong jing syakri baka jing ni dem nyaka ka teng trabi jong Jesus Christ nga ai kublai ye phi baro hagan ni ka no phaisngi haka kerteng ba e ba don bor kejong trabi jongi which is Christ. For all friends who cannot follow Kasi language,
I'm very happy to see you in our midst, who came from the unit of the PCI as the fraternal delegate. I greet you all, my dear friends, in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Reverend Moderator, ngayeng Singapore, kum Moderator, jong KGP not sabni. Ban wanra ia kajing kublai, nakas not sabni kajung ia pi, kasinot riboy. Rengkat kajing duai bau blai nang kerku, unang lam ia pi kum kasinot, nang yai deka bor sikabor, nang la ban pen crown, ia kakerteng jong trai bau blai jangi. Menga kibaying bad parlok balewan lang na po snot office. Ni asin magajing kulay pi haga juga kedeng kejong jisu bau trai. Ngapen pau kejing songu ba kraw yo trai bau blai. Ubalaya lambet ya lau jong shikri baret. Ban yeng hapdeng jong pi. Ban ai ni ka kubor tak tin ke jong blai. Ngapen pau kejing so borom sibun ya pi kum ka snot hang ni. Lengba ka working committee. Sebab lakin mau yang au sikri beret ban pen yang hapdeng jong pi ni kapor manya samislok ya kektin ka jong blai oh is no sngan ni kapor baki bon ki pastor na po snot sabngi jongi don ki pastor ko fraternal delegate kelawan nadu kasi thodien but way ni ki pastor ila ai ka jingkren hakami si thodien bat menta hang ni kajinga sangat sin la kren biang pastor na not sabni but shibet hang kajing sang ba min mit ru sa yo ya kajing kren nei pastor nong rut badai na kas not sabni but ni i hang ni ya i pastor BR knayor long i senior administrative secretary jang PCI iri dorang kat ni kapor ni don lang ru na kajuk tertri maulai ngai kidon sibun ki para ngai bi jongi Bawan nak senat sebni, bat kam tam na po molai ni selong rilung presbytery. Kajarin jong pi ni kapor, ay men simru inga shikri berit, pang yeng hapadeng jong ni pai lang ras silspa, ban sami ka kabor kektien kajong blai. Pastor nong root im saa kajeng ren sibit mimit, day west tips ketri jong senat sebni jongi, mas cimti ke kam nudu ka shitrik jauh benai April. Pastor S dengan Ibala itu menila pediang dari moderator, dari administrative secretary yang KPI assembly, masa simti ke kam hau benai di belai orang kat ifiru pastor, secretary ke bakoror ke bau belai ibet bantu chat lor jongpi, banyak tray ke kam ke jong belai. Di kumi ke jong belai, haga jeng ibet ke jong try ingin duai jar, bau belai wan ai hengi. Ya kini ke beneng ke baklak saat kum ni lat sipor ya ke bor jong ni ke mariang ya ke leer nang mengilah ban syong lai lo ban snapan syakor ya ke ketin ke jong belai ngaken mau hak wei ke jing seng lam jong ke jing seng samla ke jipis not sabngi jongi la don pastor la penbet ban ai ke jing lam ke por ya thu khana kum ni Uang maka don hakway kapor hanggang long yeng. Ukpa batray kam office. Lawan na office la poy hiyeng. Daw poy hiyeng usyong sakma syong kai. Ban sim yaka kot kubor. Bat ban puli yaka. Ka kamram pat yaka kimi abaw kpa lawan tray. Kan mau gilong kimi. Kay pile abaw kpa lawan tray. Kamram jong i kom ka kimi kalong ban pin kresha ban lai aisha yau men pa haga jaka bo shong kimi bo puli kot kubar nak la dep thesha klei bu ya pilesha ya pilasha haga mi jong o kalek no u khun ba he do ka yeng u ya u le kai haplan mar uru la dep krekot hadin wan skol u khun ba dangrit Ubadang susdang ban par
บัดเราได้ยกบัดนักเอกเละบันแยงเขาบอกอยู่อีแต่กับเปลาชาจงป่าอุลตุรฮัจันแต่กับจิงเมนอุคนบัดยังกับมีอุเยงอุตรียังกับเปลาชาบัดกับชากับละฮอดฮักเม็ดจงนิอุคนเราเดินยาร์เกลียงมาเรียนยาร์อุตอุคนกับมีคนมาเรกองกากป่าคำอกอรคำเป็ดโยคนเวลามันเศร้าอุกป่าวองกักมีบีกวาราชากับคำยุทโธวาชิตทับยังกักมีบิตารกักมีกับพาเชวคนกองเมมันเป็ดอยู่ปราตาชิตทับโยคนบาดเพราะอันงดกักมีอุคนบาดคุลงเกียามอุกป่าหดินบักดิกิไลงดกิเลยามอุปขัดอะไรของตัวไงก็ไม่เจียหางตาอุเยงจัดอุเล็กหัจันอยู่กับกิมีอุบัดอยู่กับตีอยู่กับกิมีบัดอุกดบได้คุลงสิเลียงวงกิมีคนมาเงาบักลามาอีกกิมีกับปอร์รังกัดกับอุมัดก็จึงtiarกับงับบัวสัตธามันก็จึงสโนเรมกับพายโชกปะกองปะมาอย่างงารุงาบักละอุคุณเฮวันมาเรวองปะปะไม่มาอย่างนมางักคลมเป็ดยัยเห็บบางามาเล่นกระจิงเละกายรอไลงดกิคุณเฮก็มีอุปากิยกดบตะกระจิงกันนั้นนมารุกปะเขาบอกประคัดวงอับเลยบาเลยกระเจียกนี้เลยอุองปานมาดังบักลำดอนกันนูตั้งในอินีดาวบริตกันเฮกันโปรยกกระยกยิงกระเซมบักกันลำดอนกันยิงสวดจมดอับเดงจองพีกิคุณไม่อีกิจองเลยกับคูบอร์กับบางอนระอับเดงจองพีนี่ก็ปอร์ก็ลองเลยอุ่นน้องยารับจองฮียากับบางอิละบันเชมนักกิตาบจิงเข่งกละนองกับอาร์พเวก็ได้ขอดบันเยวพระบัดขันได้ For our friends who cannot follow Khasi language, I would like to share with you my sermon this evening, which is taken from the book of Numbers, chapter 21, verses 7, 8, and 9. And the theme of this sermon this evening is God is our helper. Ublay unayarab jangi. Inyadway. Kukpa jangi ubabneng. Ngiwan hakmat mingan ni kapor. Miyo iatray yaw pait lang jami. Belawan maniasno langan kajing yesakri yami. Rengkat kajang nut ban yos ngaw. Ya kajing rway yaro ya kateng jami. Ban yos ngaw ya katin im ka jami. To kren atranyan syaskor. Mamilong lay jangi. Try long ka mon wa khoj mi ko pa. Isnay ban pen jay kani kadla shipor. Kanang magakubor kalapan ngaw ka por. Kan yo jaka hagi khon mi i jangi. Nabakakateng ka jong Jisu bao try. Amen. Hakani ka ktin ka jong blay. Layat ho yangi. Hapreng ka jing noman sim. Ka jing tieng, ka jing siir jong ki khon Israel. Habakidon hari klau. Habao Moses uyalam yaki khon Israel nari Egypt syari kanan. Kelahap maniyat lengba iksibon kejinge bat sibon kejingele kejing tunju bau Moses umat kau briu bau blay lapan kamti manyalam yaki sekeri kanan sibon kejing knyom sibon kejing tengko hema kiri ki briu ki kren persyayo bat hang ni apa kadang share darah hangta hari kelau. Bagat hak kapor
Lagi kon Israel long ki briu bakloi ban klet yalau pa ubala pelaj ki negeri jong jing lom rau bakloi ban kem ban but teneng ya ke komle jo ki wei pat hakrom syakri yau trai ba blei hang ni hari klau namar ka jing klet no ka jong ki yau blei u blei bo pe nang tei na ka khet jong u dap da ka jing ngausi ba lei ki briu ki janga ya ka bala ki bangala pelaj ki na ka jing syaban beng hau paro minta ki klet no yanga ki sedang penban ban protobot ban mani ya ki weipat ki blei jong nga perthei ki kun i ki jong blei ko ki kun siospa kat penang snap ni ke bor ya ngen perkat ngen yet yu yali nglalong u ka kristan nadu belakha ke po imei hatu ngalong ni en ngutau kristan ta kristan ka ba yai bai halenti lahi kai ngi hakabalang ka bangidon ningi kloi ban phai sekadiang kamon ban itnat irkom le ki wei hak jeng sakri blai ken mau yok ani kalong penban kelenti jong jeng susi yo trai bau play jongi namar ka wei ngiat persya kelenti bai mei pa kialam yengi ka ar upa ubang tip ngelange ju ya har kelenti balange bat hang ni ublei wa pek yiki kun Israel hangta hari klau wong la dei ban le ai yakini kibriu knang bakin yo phai sanga bat hangta hangtu ko bang laong jingkheng arpue glenong khot nyau prakandai bagi laro ban syam yang ni juk ki kentien haga gospel ke jong yonis kanong ba lenong kebalai the khot khat sao khat san ya ke ba hang ni laong ni kentien komba ki kun Israel kelamat ya kata kajing yam thang ba kajing la not khop hari klau bat shano kin pai mano uban yarap yaki mano basun ayaki habakum kata por wow komei kajing jenjar bakala not khop las ngap hang teru kau yoseu kajing yam reu hang teru ya kajing yam reu kat swapai kajing yam reu namar bakila bon kila yapno da kajing syapu haki sending jong ka riklau kabi jong ni seng kelong kabaklan haduk kata-kata onam don doktor kibala ban ai ki dawai ki ban nyerap ban penduk pendam ya tak bi jang ki sending hang ta hari klau ki kun e ke jong lei ngi perkat ngi ken mau la de ja ki e ke jing do no i be wa thon ha ki ying ki sam ngi kat no ngi pat no ngi yam ngi len yar ngak ken mau house nem ha kanai spa kanai bu fra ngam makla baka wei ka jingjia accident la dei ban penyaj ya ka jing seng on tep halum jing tep wela bu ya ki pratli ki senduk media bat hangta onamla ban kun ki pramen sing ki bak kodo ya ki mat ko tlor wat nanga ba penyaj ya ta ka jing seng abang ngap ya ka jing yam ya ka jing liar jong ki bahaya ngasem ki ba ongko kon kenrat idang perkat kon pin lai shayau pin dio sing kon pa shaying kon tit kau bang ya shet ro shaying re kon menta sha eu sing bat sha e kon pidon la ino no ye pai mei la ino no i be ba thon ko kon kenrat kajing yam ko syirkai bat ngap modur ki khon ke jong blai har ka por hang ta hari klau
ก็ลองชิจากรีคลาวจงกระจิงเงาเงียวบัดกระจิงกินชากระจิงทมังน้ำมันบัดกระจิงยามจงกิบเรียวอยากกระจิงดูน้อยกระเบบทอยหากกระจิงชาปูหากิเซนิงบัดหางนี้เก่งลับลีอยากกระจิงมุดจะประคัดจงกีชาโนงินพายอุบัดโซสเนบัดอุบันยรับอย่างนี้ในหางนี้กี่คนอิสราเอลกี่กันมาวยาวเลยบัดกิเลสชาวโมเสสองโกโมเสสโตด้วยเฮาเลยจงมีเฮาเลยจงอีบ่อนงับอนชัชกอร์อนโซสันเอบันปลายโนอย่างงี้นักนี่ก็บีจงนี่กิบแสงละปูอย่างงี้กี่คนก็จงเลยก็ลองกับบัดเดยยังงาบัดยพิรุหากปอร์จงกระจิงกระจิงสนุเงินพายตัวเงินพายชาวเลยมาได้ตั้งโนเงินโยดยังยังกระจิงรับบัดยังกระจิงปลัดบัดหางนี้โมเสสฮะบ่สงับยังกระจิงทูจงกียังกระจิงเจียกบักละมาดหากยิงกิสัมกบักกิสาหากตาดิคลาวหากตาราจงกีลัดทับด้วยมันซีมจงกระจิงสมลงบักกระจิงโซสเนบัดหางเตาละพายองอาบเลยโตอิสเนบัดโตชัสกอร์อยากจิงดวายกี่คนจิมก็ป่ากี่เนกี่บริวก็จิมก็เมนดักลาวันบันพายชมีโตอิสเนบันปลายโนยกีดับเวงโนนี่กิเซนดิงบัลปูยกีอาบเลยบัสงดนัดกลองกี่คนกี่จงเลยบักนูก็จิงกระปาดจงกี่เรื่องเอเฮาเลยกำยวนพายทลีบัดหางนี้อุบเลยรถเงาบัดงับอยากจิงด้วยจงกีละองโมเสสชิมมันตาลมอยากนองกัดกับมิยอบัดสัสันดูร์ชนะเป็นวันดูร์อยากนองฮักดูร์กจงบุเซงบัดดำละเด็บบัดชนะยาวเต้าเซงสบูยูฮัลโลจงดีบัดสะองฮักคนอิสราเอลBakino la shapo haniki sending lagi kwa banim pet show seyenong ti pin yo im u jisu u ong ha gospel jong yones lai kasau kasan kombau Moses la kentiu yo seyenong hari klau Bakitu baro la shapo hagi sending hagi pet show seyenong la yo banim baka bi jogi sending kam tray kam shu baka bor ka jong ublay klapau nang ba tau senyrnong bat kum tau ong kum taru on kin tiu yau khunu briu halor ka ding phna tiu e baro ba pech hau ka ding phna un yo ken ya ka jing pen em ki kun me ki jong blay ka ta ka long ka jing shem Kaya kendu yoki kon Israel bah hang ni ngap perkat ki kon jong blai amang pen kre ni kubor ngong balai bau blai pen donat sendon yaki sending hari klau hene ushubo tang yau tau sendong hajrong jong ding bat ki nu ni bekwa ban laj nak bi jong sending pet shau sendong u klam pendu u klem weng yaki sending rewu ai hakamon ba lai lui la pi kwa banem pet shau sendong de la pin kwa banem ta ka shong a pi ki kun e ke jong blai ni walang hakani ka jing shakri ban mani yo travi e jing Jesus Christ ngai ni baro kwa ban pet ban pa shau Jesus Dai tang mo unang irap nong pelaj nong sius pa bapan penyo hangi ya ka jing im ya ba pam jukot ni ka bor ka bau blai ka bala pelaj ki na ka bi ki sending hari klau ba ka bi ki sending kadang yai don kadang yai sa hadu menta ba kadang yai kta ki prabange ba ki khon be i ke jong blai la ka long haki yin ki sem
lakalong hakikam ki jing tei jing ta hakukom jingai ke jing mandi jungi yau trai bad bau blei komno ka bor ki sending ka trei borba hani ki skimenta amangi phai seki kam ki jam ki jing trei jing ta jungi lakalong nadu kinong rep hadak bat trei iki kam la jong khi pateng bat trei hakikam sorkar bat badon hakabor ban sinsar wat mut mereka sending kin i bat kin pelaj pi kin yai don bat hi kin yai le ban kejap ban hikai ban pensoy ba burkom bat dei ban le komno kom ki khun ga jom le ngin yet pendep yaki kam ban tre kektiin ga jom le haka kitab proverb konong ka balai pho ka de khot nhiều ter ka ong bala don u wei u briu u ba kerteng u akur ba u ni ba long u briu ba riu blai ba shakting yau blai haka jing im jung u ba hun ba diang kat ye ke ai ka ba u blai u ai ha u bat hang ta u yai dwai u yai ong halaka men sim ablay nga ay ngo yami pamnak kerku ya kaji im nga kum sakri jomi ablay tang kini ar ngapan bangan yai pan nami kata ablay wat penlong nga ubriu baduk tersam baduk sau yo ngalik tu hakajing tan bad yo ngatim yami nang tau ong Henry wanam ai pat yang bangan long bor rius pa yo ngaklet no yami bangan ong ublay ayu ni dai kajing la junga kajing presitom junga kajing nang kama kiji junga bangsa yo yani kespa kapao dai ayanga kat ban biang ki khun ke jong blay ki ju ong ka tin ka ong ki briu haka perthei kat dang yo kata dang kwa onum la ban penhun bat teng teng hakata ka jing kwa ban yo ya ka jing bit jing biang ya ka jing dap kan hai wat yalanti bom day ki pendai bat yalanti bom hok ki ong bakadai ki bahok ki kun be ki jong lei hak kitab ka baning kong ki jong Samuel konong ka bakatsan kumno usim sol usim maningkong jong kikun Israel juk Israel hadin malakio ka khet losdang basen syar bat ka bor ka jing kwalalot lasen syar ha ka jing im ka jemo badai hangni usdang ban yeng bersya wat nya ka ktin ka jong blai habau leu ong Samuel ki lej ong yau sol bau lej sakya amelek ban pen yabdo yaki namar lalong ka wei na ka hima klas pensin jenjar pensitom penjapot yaki khunisa lej mami menta le komjo Henry enda us im sol la jap dak basok u klem le komta leu ong Samuel ong yau sol un penu jaj baro bat beriu bat merat bat jing ri jing do leu im sol la tengkai kerpang yaki blang basngai yaki masih basngai bangon be salah sem lajong ban yo penengkam ban yo diki bangan yo lum kerhai kespa dai hani habau Samuel ulai shau sol ong ko sol ba leiti ba mem shimle ya ke bau blai la kren hami usdang banyada ban ong ngale ya ke ni dai namar klik sipai jongahi kile ba kiwanra iki ban pelong ke jingknya hakmat jong blai dai hang ni ba ka tim lai ke ong kosol u blai u pediang ma ya ta ke jingknya aingo ke jong mi dama shule ya ke bau blai sngo bahayami ki khun ke jong blai ko ki dong ya lambe hakari hakajala la ka lo ki sik council
haki snong ki thao haki yet ke hima jongi ken mau phai shau blai wat sha bang ni singing ken yalam sida ka jing ikwa jong ni ka do ban yo yiki ak ban pin men to ni ka do bat kin sejano tang sipor han ka protei ja ayu yu so namar ba simla pendep yiki ak ba blai ula kular hau ban ain do ba thung siam yo bat ka jing le ka jing u kala pelong ba blai la ken ria no nau sa Samuel ka pan kong kan riu ka lenong pin shem hangi bau blei wong kosol namar ka jing le ken riang ka jang me namar ka jing persya ka jang me ya ka mon ka jonga sol nama kata mensim jonga un ken ria no nami jayu ki para mengai bi endau sol ulap mat ya ka jing ken ria no mensim jong blei kawan hu ning kong ka jing bom nang thia nang dem ka ba ar chu trai sniu be kat yau badon nu breu la ka long wat ya ba yeng sem ba jan jong shania la trai sniu ka mensim bomman ka mensim basniu ka rung hau breu bat hang tau breu yo ya ka jing sok u trai sniu bat u tieng ban mi na ying ban lai se tai ki khon ke jong blai makata u ban ya rap yangi u ban ai pat hangi eta ka jing suk ya ka jing kemen la da don na pleng jongi la kum liat hakita ki buj ki sending ban penyele persya ban pen ikwa la ni ban le shiliang yau baret baduk barai tai pai shoblai maki kun Israel ki pai shoblai hari klau dak yo ya ka jing singan ki yo ya ka jing lai loi kim ting sho ban mi la yeng ban lech haki kam ki jong ki namar udan hang te unong plaj ba unong ya rap jangi ki kun mi ka jong lai ki dong ya lam be hakari ka jela jangi wat ong ba dei bang perkhat nam ta jong kita ngasale om ta em pai yeng hanorim ke bang dei ban le ke bang lapan hau nau blei hakapor bang yeng ban mi perthei bangan yo ya ka jing job ban long u kadong sensyar nong yalam hakari kita tenriu andau blei ula penjob yangi ngasa kelak tien ban ong ka perkhat nam ta kita ngalem nam ta em ka kitab jingkheng la nong ar ku ar ka dekat bak khat pra ka ong lada u balak u ai hanga ya ka siar ka rupa ka bandap ni ka kamera dan lei nam dino ya blei bat yaki briu la sispa jango balai la kren ki ktien dau balam unong thulupa jong blei u blei la jiet la khat ni samla balong nong thulupa jong blei ban yeng berbor ban pen sneu haki kun Israel yake ak kebau blei udon ban kren haki bat habakum kata por kajing sirhem kum nong thulupa ba sirhem jong blei kawan kajing tenju hagu bat hangta kai kata kajing tenju ya kebau balak usim ganan umut ban lei letma yaki kun Israel utip badan lei ngamla ban job yaki katba uni unong thulupa jong blei udon hakeliang jogi kun Israel komta usdang ban penshoyu ban ong ko balam sobha tang skintin mentim nagi kun Israel bat hangta ngan job de basok bangan sa ai hami kat de bang mi kwa dai hangni ki kun jong blei bau balamu ong ko balak dami ayanga yaka rupa ke siar kaban dap ni ka kamera dan lei ru em ngadam lenno ya blei janga
Bagan tim no yang ki breu lajir jong blai ko pa jonga. Ki khun eat ke jong blai. Ni don ni ka prothei. Bagi sending ki tur hajan jongi ban ka matla iki khmat bak jaman sim ban pen long iki ni ka do ban ikwa iki aka prothei u ei bom kwa ban riu spa. Ti Henry ban kwa nak lenti bom dei kelong Persia ye ka mon ke jong blai. U blai jongi u don hasenda jong kita. Wat la kila bakla. Wat la kila ngam hak jing thala. Kin pai show blai. Wei nong trei jong sieng la yo ye ka jing i nau sieng. La shania lut hau ye ka jing yo jing kot jing lut jing sep jong kari barok ka wei. Le sing la ban ong ni por kum finance minister. Bakri le ka jala ka shania hau ban pek ye ka yo ka kot ye ka lut jing sep jong ka jala kari barok ka wei. Ti namar baula bat ni ka kam la yo ye ka jing shania kajing pensyoi kelawan hu maula ban le kau snobet ban bu iklat lenti ban pelut yang bisa onam don menu bala ban tip ban lap yang kita kebut kejeng hu rekat bagi snem kedang yai anang kinton yang kita kejeng le arsap kejeng hu bat hak bak kado lawan kajing toket la shem bau niu briu la pelut bon sepolak kapisa bakam sinalut hakikam jong kahima rela kensyo bat penlut ladi ban empaho pahai ban bit ban biang kahing kesem kikon kikti kijangu bat menta la snotho ulangat hakisrip komno unle anakapor kibriu jong sim kelalap lut yaki AK baro ban hangta kabakut kalong lada ula udai ban siu no man pen pai nek bisa ya bau la le bakla pen kam makla lada umla ban le kumta udai ban syong hajil sirta jingim bat hangta hak wigas ngiu syong hak kamera office jingu bau syong hangta la sei yaka kot sada badu kulom lasdang ban thok hangta ye tak pisa ye bala pelut bala bam klop bandau la kheng hatrai jong kita ki kotsda ki bun page ushem dak bisa klabon palat ndau perkhat duong na ngan yo pat ban siu ni bisa memang la pelut bom dei klab hayanga e bangan syak kamrang man syak set patok si jing kemut ton jumut cuman kap hayanga bangan simno yala ke jong da jing hangta kat perang syong hangta ka jing kia ka jing mut ke jing perkat kaban ya ut ke pohor bat celang udam perlu hakemi uyo tia te usin jong da ka hima ulej ban pet yau tau syakri mau iet ha yau tau nong trei wala tip la le kumta dau lej haka kamera jungu uyo ita ke jing tho hakit ki kot sada bau ta nong trei jungu los dang ban tho angta ya barok bala pelut bom dei bala syam habak ko duong ngam la syu ban siu ni kepisa kelab hainga bangan penyap no ladi bat ha rum ya kintin bau ta u official u tho u tho pat u ki tuong ko nong trei ba ye janga nga hun kamen sim abang yo bam la pla yala ki jong ki jing bakla ba melale bat minta mem don kam man siu wat siteng karu u tho hangta ngala map no yami bat ye kini kajik lut bakla jami wan hang hapes jonga bangan yo ban kren saika usan ban usil ye ka mohor jongo ki khun jong blai tagalong bau blai ulong ni rap jongi ki pop jongi wat agla sao han ke sali par kat ka yor ong ke tin ke jong blai u tau briu la do jikermen bat ka ba ap fatang ke jing yap ye u ba u un penyap no
เห็นไรเราอยู่อีก็จริงทอบ่าวอิมกันนารุองโกน้องตระบีเอจังวัดคุสไลยากันนี่เอเกบารอนามาร์งลามามเนาะยากิเอมาเลบาดกุมตาวันฮาเฟสจังเป็นเด็บยากิกรรมกุมบามิตรัยมาลกัสกีกิคุณก็จังเลยตาก็ได้บ่าวเลยจังอีน่าสันดาจังอีทับเร่งกิจตรายกรรมจังอีก็เป็นตึงโคละเต็งละกุมเละบักละพายเชวเลยอุบเลยอุลองนังรับจังอีกิคุณจงเลยกิเซนดิ้งกลับปูอีกิคุณสาริคลาวเกมสเปอินอวัดหากจิลองจีเอ็มกุมกิคุณสำลาก็ไปเอะกะจุกุมกิคุณสำลาบีเอนี่ก็พอกินกิคุณสำลาก็ไอเอกจิงไว้ก็ยาบัสดนัดบัสดเทียงกับบลังจังอีกระแหมบัดกยาเชพรังนี่ก็พอหากจิงตรีจังกานามาก็ย้ายไปเต็งก็จิงตรีกรรมแล้วก็จิงสังคณะก็จิงสังสำลากุมตากิคิวเตอร์บันปลองนี่ก็บลังกุมนี่ก็บักลองกิคุณสำลาบีเอพิรุยาเชพรังโอ้วัดดอนก็จิงเชฟตียินดีเซนดิ้งก็มันจะเละประชาบัดเป็นดูบอร์ยพีพายชาวเลยกุมกิคนบัดพี่ดอนอย่าอีไม่พายจังพีกลักกระชานกลักอย่ารับยาพีกุมเนี่ยบัดพี่หลงพี่ดอนนี่เองปัดก็มันเสียมก็จังพีบัดอย่ารับบัดซิวกเลียงอย่าอีไม่พายจังพียังไงบนแบงจะพี่พิยปุลีอย่าคุยกับกอดละท้อThe folk tales of India. Kejinga thu khana birya puruskam jongkari India. La thiet ita kakot mala pule. La thok hangta ya ka wei ka jingjia ha ka yeng jong menteri birbor. Gitip ha birbor. Dei menteri pas tatam ha po usim akbar. Rai hak ta ka jing tu khana la ong maka jing start ka jong birbor. La dum ngan ka buj ka start jeng omla ban simrak nun le bat uru hat ka por la don ka syayong la perkat bonukom bat hadu baun eno ya ka commentary bat baun song no hayeng klami pertaisu maka jing le ran ba onumla an pendep ya ka kam bau sim upha ya uban le kai kita Ngetep bagi para menteri hakahima kia bisri bah yau berbor. Dikumno kelej siapa im ba udon ke jingpang ba yongkli. Keong pe im kene ke jingpang jongpi ba pin yo kloi ya ke jingkot long tang ba pidei bandi dekadut mesti kertong. Mau la don pi la puli dekakot. Do di dekadut mesti kertong. But Shania hau birbor ulai wat ini kedut ma datang u menteri bas tatam u bala ban yo ya ke aka bos sim kwa ini ke samla pitip mesti kertong tip dai mesti senrang on mong mesti senrang don dai kadai ka jing pha ka bal khia balat la perkhat kumnun le em dalat Bat uni menteri la syong kuslai halien. Klem tre bam, klem tre sum tre sle mnyang tia nang dem. Ngap kisam labi it. Ke eipat. Ke bajia hat ke por. Ke kun ning kong jong birbor. Bade ke kamramnya ke kun he kala samla. Ban pejlem ya ke jing e jong imei pa halien. Ngala ong pi kan mau lem ni kata. Makanya ke kun, haba ke pek yau kpa, kayu i badon ke air ke beri hau kpa. Namar lasdang tangyong raiko, namar nang tiak nang dem. Bat ke ong ke por, bakal Aisyah ke ong to sipa, sabhadisha, ngatip jatkan, kun ong ngam kan. Hang tak dem ke syong, kabat ikut siu jau kpa ke ong papa, ngayu i. Baka don ke air ke ba pipi bori nangi kum ke him so bahase pa ya thu lem bangala ban yarap ye pi ba hangta kala yai thlia u ong khun kat ke jing start yang champang jonga ngamla ban le e ni ka kam le pi le khun
พี่ดังรีดสภาโคนวัดนมทะเลวัดนมกุศลงำกว่าโคนบันเป็นกุศลายพี่ก็ยิงกระเซมตั้งในนิกรรมบางเดย์บางไตรบางกะโคนกะยองป้าสภาสิบัดหันกะโคนกะชริยามป้าสภาสิป้าอย่าโทษเล่มงำละเตป้าบันเปยพี่หาประเด็นกันดีกะจิงลงยิงกุศลายสับจังพี่บัดหันเราเป่าองโคนชิมปุเลยกันนี่กะจิงทอบัดดาลายอีกะจิงทอกะเต็มบาวสีมอุปะโยกพาจงกาบันเล็กวาดดุดมาสิกรตอมตะคูนกะประคัดกันนี้ก็ได้กะบำละลงตั้งบาบันเป็นสโนโทโยสีมกะลงกะเบะดับพิมละบันอายยากะนูก็จึงเป็นชิชากะโคนหากะตายกะเมียดกะลุมยากะจานกินเนบกิตุมกิตามกะเกตชิคอใกล้สายจานปอร์ขัดอาร์สเตงเมนีดหากะปุงซุมโยสีมบัดนักปอยหังตากะปุงซุมกะใส่กิจานยังกากะตีดาวเดียงโตกอุสอิมละดุเทียละลิงอกกะกะตาบักไอ้สายจานกัตตะเมียดบัดหังตาละพระอิกิบริวจงอูบันเลดเป็ดมนุษย์belang sajan kata miet bad enda kita nong trek la leki ong kopaim ka khon jong menteri rangba o ong shem wan yalam ya ka asini balai ka le bi kini ka samla la wan yalam ka ong ko ong sim balai kata miet pon sajan ka ong ni pa im kenran ngasule ran bawan sajan men sngi men syai Namar yok kikeli kibriu ngan jubab kumno. Wah ban wan sajan le rang. Balai. Pa wan sajan de ki jan namar badang yok khon ipa menni jan miet. Piok ke mentah. Dang yok khon ipa menni jan miet. Hang ta pe wong ka ni tikla krebi chisha. Ha bau shinrang un ka khon. Ong biang ka kun si pa im ladau shinrang ka kun kumno masikertong on aidut sa phakti la job ma pha ong khi lek ong yai pa wat kuslai shu chang kadut namar la deb wan ai ma phi ka ong pa im ngan lek sai pa kumni num ngai ai da ka jing tho sim thu ong menteri berbor wanno la shai sha office ngala deb yo ikadut masikertong nei khon jong phi bat minta ngala klan ki khon e jong blai ta ga dei wat ki sending ki trei hayeng sem jami ban pin do thia do dem yang gi kimi ki pa namar ka jing long jaman teng ju ki khon Rekan ni baka ying ke jong bor ka kemen taki bor jong sending kimla ban yai dan bat ban yai sa bat ki naru play yu aga jing start ka khon ka phai a play aga jing start yang bangla ban yarap yai pa ki khon samla bi e la ki jong ki ying ki sem jungi peitlam ya ka hekashon ba hanta phin yo ya ka jing porto na i pai me phin yo ya ka jing khon na play bak na ki khon Badan ya ka benta ban pek ya ka jibit jing biang pai mei ka yin kesem rai wat long kong ki khun jun reng ka ong ki tien ka si jangi ban bi nakado daj nakado ki khun sama bi e ngai bang ni hama ki don ka jing seng snot ngis lai pai la ka jong ki yin kesemเป็นอีya ka khmat ka ba kmen jong phi ko phi yeng ha khmat le man rai ban shkriyo kom taru pin i hal yang semพินยอดยังเก่งยังจะคูจงพีก็กิคนกิจงเลยหากยิงกิเซมก็จงกิวันเต็งกิกบอร์จงกิเซนดิงกักจับกวันระยังก็จิงดุกยังก็จิงกระโดดสนุกอินพายเวลองป่าเฮาส์เนมหักขันได้สปาร์ขนายพนเรียวบางอย่างชงกายหักเวก็ยิงยับเรียวอุองพาสตอร์Day house nem hakan dai spa kanai pupra hakam meet
kabang lamat ya kajing jenjar kabang ampat yu kendo menu hakajim jonga bang ong ye kimi ki khon tok kimi ini pai shoblei hakajing duai wong kitip balai pastor kapenlong yang akum ta Shwa ngai pufra I mei pa jonga ke bebet bebiang kapeng tiet yang aku ke truk for wheel bangan kamai ding saudong nagi tany west kasi hills ba mi ba ke ding saudong bat ke kot stengka kot ar kot san ke ki kot lanjuma bangam kuslai ke pisa nomor kat swakta akipla kadap smem ke pisa jonga samam pisa jonga Rai hau kandai pun nyau sebak kawan karai na Supreme Court banum syasyu ban pom ding kandai pun nyau la sang ta ka kamai jing eju kandai hu pra ndana yesu katrok ka baudon hap chu set nama kamyok kamai ka jisu kapisa ka baudon namar shim lakan syau da perkat banang yobet shim don syu lalut har ka por bat hak ka miet habau syong balai jong ikurim ki khon lak hiang but la Simon step mdan kaushu ban setja ki khon ke jong blei yo don hap deng jong yi kum ki long yi ke mat kum tai pastor ne ke jing duai na pli duai la duai ya ka long yi hang ni ke balang ke mat ya kata ka jing la ka jing pang ke sitom kom no ban pin kre ban priang ni ke jing sang sinot ha ka balang jongki hang ni deng ngek ka ni ka long yi ru ka phai show blei Ublay ulap dilat iki bakila ban pediang iki khot jelket banek kemen ban ya ro ya ublay haki yin sem jongki uni ramau ong pastor hak shwa utau snem ngam ju kendo iki khon ngaju ong kemi wan hayo mairang don kam bisa katno chusei sanyau pi kemi hanrai minta don isu La Simon step ke julong kerukom nong kendong sengi mara ki step ki khon ki di isya de keja. La shni rum dan syu. Kharum dan syu. Le kum no. Ba dei hang ni ong ba ngamat ya ta ka jing long men sim. Abang apek ya ladi ba di kimi. Kamen sim ka pat bat ka long at ka por. Kyo mat ke syuto la shai na la ki khon ki pansha ki panja ngin ong kum no. Ki khom ni ke jong play wow ka apot ayu kat kata bat dei hang tau ong kimi ya ne phai shop lei ha ka jing duai reu ong store bangan duai ru ngam nang nama nadu ba lasang thi samla kadang lei chong class tang hadu antar primary renang tang laja ngalai but kali nganang nya kali ngam jutip syu ke ying bani bat ngam yo sngo jing duai syu Rek kunungan duai. Kimi ong pa duai ma pi ukli ke yeng. Kimi dem uchu ong a blei. To sosun ei. Yangi ki sekri ki jome. Bangila ban lehi ei. Ya ki khon ki badang ret. Amen. Tu ong hak ta kemit ngam su thu stor. Ndala thia sibet chu hon chai ka man sim. Uong mangas ngau kumba ublay ubanga duai tang al kelingan tien usngap ya kajing janga uyo ilut ya kajing janga ba ujubab ya kajing duai janga ngayo tiasuk klam kan mau syu ya kala syai ke bagi khon kin pansha panja ngan ayu ngaklet lut ya kita baro ngahun kamen sim badang step prenga ngayo ngau ya kajing tiet jingkang tok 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 Orang kipen stek, bar ngakinga pli ke jingkang, wah dau parlok jonga, ubang alaya itu ide kam la slem, uba upan liang pisana bat hak ta po, wan haying ju ban ayno, ban siu no ya kata kapisa, uong kolok haba ka kam jongi baro kala flop lut miyok pisana ngon siu nanga. Muong ngadon tangba halaman sim ngoong namar kajing long hiran jong ne berthai nganam asyo ini ka pisa keliang mga sim ne phi
Remen nimit kat banganang tia. Ngam nang yo tia. Kasiwan kata kajing sngau hakaman siam jonga ngasukin mau yemi iki kon jong mi. Nga ong komno ki kon jonga kinang yo kaja wa ki kon parlok jonga wa dei wala kersyani aman sya menta kin syathan. Ngan lek la syai dang step balai aino anek pisah. Bat hangta la yo ita ke pisah. La ke siu ke kimi. Ya ap tang hadu pada ki peramajan pada hidupan. Mara ki wot le ke siu ki yo tit khao yo tit sini wan ra ayeng da ka jingkemen. Oh hang nga ai ngu yo blai bau blai janga long blai bak loi ban rap janga. Ni ki bor jing dum ki bor jong soitan ki dam la ban te ban khom sa nga pleng wala nga long ubri wa pop ubri wala lelo jing sniu baro re mga pai show blai janga u blai janga u isn ayanga komba ong raisem sim hakatu ka jingwai ba arspa nya upra nga i nga long munong pop atrai ngam nang nga duk nga rem nga tlot nga swai rai yanga tu isne shisha ublai jungi ki para bangai bi he long blai badap da ka jing ye bat ka jing snusne komno kom ki khon ki jong blai bangi jumat ya ka jing rap ka jing o hatung ina muhun mo ban im kom ni kom sipara bok bi khon hau blai ban don hanika balang halagi jong ki balang ki bala hikai la pane pen saningi klem dakta klem da pen sto bakla ban da kring ya tu iki wei pat banwan sakan hon jonga Kamadon kajing sau knyum, madon kajing sau bisri pihon, ya noeno. Ngen ya halak jong kebenta kebang layo ya kajing pensyai pil sauto ban sakri yo blai. Ta kajing ngek nama dei hauta bagi sakri mani. Ngen yo ya kajing pelaj, ngen yo ya kajing nyerap, ngen yo ya kajing mam. Ba dei tang mau uhi balapan ni ya kajing im tabam jukut. Omdon dek wipat kibor kilat. Jong kejing pendep niam, kejing pendep rukom, kejing pena telit, kejing pena sentur, ban kring, ban kro, ban tan. Mereka kejing penem kilok behe, langi hun hangani, kom kasinot, bakirungai baro ngeniai sakri kom ni. Kalau don kanu kejing skop nyum kejing skop her, bat hangta ngan ongi pi, kejing penem, la don lupa hangi iwe pa iwe. Jingkeng kan riulenong dekat ban kong ter Moses ulamat ya jing syakren ben ki pranong sarabi na kapor ngai ngiru tengkat nya kendu ya kini lagi jong ki perstri ki pastri ki balang jongi bakinong syarai ki dalam ki syaknyum ksabu sibon ki jingkeli Moses saun pulih yin kitab jing keng kan relunong bahang ni Moses ulah dap da kajing susi bakajing kuslai bejor baki laingut kirang ba ki lek hau baki tagilong Kora Dathan Abitai ki ongko Moses kini baro kajing le jong mi kim simdei nau blai ngap Kem sim dei nau blai. Reki dei tang namar mi kwa ban yo ya ka nam ya ka burom. Baban yo sibon ka bha kaspa hamihi. Menle kum tau brilok tu blai. Ban ya lam no engi dari Egypt. Ban ya lam engi ni rikla. Kum ta ngenum ko ngu ngenum bot syami. Bat kita ki langut ke bang la ithok kerteng pi. Kora Dathan Abiram. Kia lam lang berki sa arspa san pungut ban ong Moses ngi ngem syu ban buat ya ka jing lam jangwi khatu kam kta mo ngi kinong sarabi e ki balang don tang iwe bayat lendet hadu bangi pat nut ngi habe song kom ti balang mani perkhat kom nu ngin le ban penwan pat ini sika kenhun ke jong blai
bau Yesus ong haba kendai tiki don ken hat sem rei we ija oh no hangai boleh wahat i we kala kalong kajing ta yang iruk dum sarai rei menta arspa san pongot kil ong Moses nyem tre bot syo yemi ngen mino ngen ya no lo lunti kajing sngo kajing kta ya Moses kibrang sarai bi Moses uleseno Moses upasya ablay. Ablay hatu ke demu ke ong kini ke arspa san pongot. Ba om sini mami bala khat yang ban le show paro. Ban pen i ki sport ki kamba hakmat jong paro hadu ban pelaj no do sha paro sha ikun ban mi no. Ablay menta ke ki breu ki ong bangan le ini ke baro tang nam ta ke jing bit ke jing biang bakapuram pangan yo. Blay ong Moses wat kuslai ya chep sang ya pendep ila ke jong ki benta ki mala ben set api tang ba le ye ni ka wei ban pen sisya ba ya me la khot dangau blay wat do jikan men wat no men sia kata ka de yang ni nak sarai ngen yang scam lang isya kren ni sya wadau ye ke ke bangi klam le ye ke babakla Nia lam yaki balang jongi kat kum ke tin jomlai bat kot kum ke jing product ya ke PCI ke bu klampin bakla ki khun jomlai bat blai ong Moses khilai ong lasai pan mana pai ba yau pai ba belin jong ki Israel bat ikta ki arspa sapong lem ikta ki langut ong wan nge syong halor jong uni ulo bat hang ni ngin yu i bahatu deni em bau blay bala khot emi Moses lo ong ta la lej ban ong yu kora kilej ong ki breu jome kin wan lang hang ta ngin syong siliang mar siliang baru ong ta por kinu ki don ka liang jonga syong si ki liang ba ka liang ki syong si ka liang ba syong ta aspasan po lemu ta ki langot la syong ba ong Moses ko pai ba to pet ni ka por la da don ka nu ka jingjia balong persya ya ka jingyap kuma ju yap lem ha ka pang sitom la ka jingyap ta ka ngwei pat to tip bau blai u khot yang la ka lon ka ngwei pat to tip ka long ba ong ma phi ba dei bang su kam hi le men le hi don sibun ba le men le hi don sibun ba kam hi ba ki dei ki nong yalam ndai ni te em la pin ko boring kat kum ka bor jong ka balang balong kinong sarai nagalam ka balang ki khun ki jong blai hamang ka por lengkot ka khindau ka ang ka kat wak ka khindau kita ki arspasan pongot jrang ki hap sata sepok khindau ki yam lenyar ong ka tien jong blai hangta bakata ka jing lej jong ki ka jing yap jong ki ka jing sautrem ka jing sngongiu ka long kum balong hadujak wow so phieng ke met ban prakhat ye jing yam riu bro ar phangot trang ki hap sepo ka khanu ka ngu imi ki bat hang ta ka kebom yang khop i khon jong blai ya ni shania phai shau blai shania ha ki lam jong phi ha ka snot riboy shania ha ki lam jong phi ha ki lam jong ki nong sarai ha ki prastri jong phi ha ki partri ha ki balang jong phi kenom ya lam ye phi syaka nukunulati bomdai ya lam ye phi ka bang Moses wong ngala khot ye phi bang ya lam om syaka jing kwa jonga ngai lam se jing kwa jong te la khot jonga kata long bang ya lam ye phi syaka ri jong ke jing sok ka ri kanan keng ki khon jong blai ka sinot ka PCI kan nom ya lam bakla ya ki khon la sispa jong blai lada don narut nakiar ki bawan bertu bakla ya sprang wat pediang iki net ya ke bakak tin blai ke lam iki mau Jisu ong Matias arp nyolenong de khot arp kuat pulai wong baro bo ong atrai un yo lai lambat nga hakahima ka jong pa jonga lagi takeng jibale kamon jong pa jonga kita keng kita lek lemat nga haka jika songne ban krepi sibun tekin ong ngilaya lap ya haka keteng jong mi
la pen khia haka kerteng jong mi la beno iki ksut haka kerteng jong mi reu jisu ong ngan ong ya kita ki sedien jonga ngam itu ipi pi ki sekri baman blai onyaram un karsan boringi bayo bangi so schem ni so shirhem man ong ablay ngati ngaladon bat mi klet noi berthei yong siong ko ong jisu ki pi ki riu baman ngam itu klet sedien jonga bat hangta ko ong Matias Arpusan man so te bakti bakjat thep chete sebedum bat hangda kalong kajing len yar bajing thep nyat jisu be u khot wong Matias khat we arpra wan hanga phi baro thaj bajrem ngan pen jem ya kajing kit jam phi bat watla kajing kwan ban oro semen sim ngan yengs kem nom klon mangatip u blai jisu junga blai nong yarap bahajane junga jisu be wong Matias arupra arpoga dekat wong kita keng basumar ya ke ketien jonga hakmi nam eno iki rengani lorengkat bat phi lakas ngi hadik ba waino ni partai doblen kerkhu ini dai phani ngi sekri rengkat ini jingir khu ban tip bau blai ude nong yarap nong kersian nong pen em nong sispa jungi u blai nanta ka buram go jungo amen. Ki khubor ki bokordor ki bau syakri jong blai lo sam pedang jong I hagane kapor to ai bagini khubor kin yo jaka hagadon jong I we pi we bat bangin mi na gane badan bat na gane ke jaka ilai phai halang jong I sem jong I rangkat da jing dapura hagadon jong I ngage bang ilai phai nang ne rangkat bat kini khubor blai ku pi pastor Beliau na yarap ya pi, ya kabai penang yok ke jingkot ke jingkia, bagam juru ya kabai penang lak bersyakri, ya kakam jong kunrat nang ini syakman, unkur kuru ya kaying kesam, ya kelok pergi kun ke jong pi, ko boleh sibun pastor. Teman yok ya ke jing permenda ke berdankam, nak kaliang jong kasinot, bagam juru nak kaliang jong ke reception committee. Reverend Moderator ngidon sakawai pat kaji seng pat ba kaba pelong hagani ke chanme da kapor riu siteng ya kajing ruai penramen siam and sayalam da ka umroi society but iban pule berduai dejman mesan ar makro kandon kecing lum jing aingu bat kapor belum jing aingu nginio ke koya naka umroi society nginio panis ngap lang ke subject balang ke boong ke balang ke bayai ne hadu ke jingyap wat apdeng ki jing ya ke ban kren dari Reverend L Nongrut kandon ka closing ceremony bat ibidul idai teman besan si Syadam. Ka jaka ban long ke jingseng kan long biang hakatai ka pandal ka ba ngialong nadu ka singipalai. Ngidon ruban pen benar bat yatu baka jingseng senat kaba arpufra hausnem arhajan riu kan long ha kabalang Presbyterian Diwan nong tlu sepngi pastorate nong tlu matan presbytery hagitarik san hadu pra maat arhajar arpuhun riu ki ka subject jong ka senat hakadeka jeseng kabanwan kalong kasian kabayo I
ia ki beneng balakan nongkren teman besan alapang nongkren aka or shiposteng Reverend R.M. Mukti but shibjesteng Reverend S.R. Dekar kandon ru ka subjek jong kabalang but nongkren bakabalangkan sajian inongkren jong kejing sengken thai ha ka ne ka sinat kabanwan idei I Mrs. Basbunsi Walang subjek Yanu Piawar moderator elect idei Reverend P.L. Muksia ka team jong ka Children Sunday Arajar Afusan kalong kikun kibestan kilong kapan snyat ya kikmi kikpa ngidon roban pensngo pat ikini kijing penbena badon kam ka jing ai admission form ya ka LLC course ka leadership course umot ka dangya mentah Kibadon jing mot ban pule kene ka course ken sim ya ka form na office sinan ka tarik bakhadu ban priang ya ka form kalong life tarik umat arjar arsan ka kelas kan sedang nodu kesan tarik April jong no stem ka fees kalong sauspa sisnem ka waipat ka jing penbena ya ka Dr. Didi Lapang scholarship form na kabenta ki bapule ka master but doctorate master degree but doctorate ka scholarship on sedang ban ai nadu ka arterik April arajar arhusan ya ka form la ban yo na ka office jong ka sinod nong po ha ki sngi long tray ki bala ban apply ki long ki khun jong ka ri boy Presbyterian Synod. Ini kilong kijing penbena kiba ngidon ban pensngo nakaliang jong ka office ka Synod. Reverend moderator ngidon kajing penbena hakabedei bat ke reception ka nongtlu mathan Presbyterian Union bat ka Synod Standing Choir ken sngobha banlet hakaying jong ikong Indria Renghang ka house number ka ba Shispa Sapunreo ka ribhoy sapngi kanlet hakaying jong iba Polestar Shadap ka house number ka ba Shispa Sapusan pin sngobha ban syong hakajaka ka ba Pipidon ki trying kinwan ban shaw pi bat ban yalam syak ne kaying kabadai ya ka ba pide ban let komban pen skam ya ka ei ka ba itemen san secretary loong ba ka jesang mit kan long hang tai hapo kamadan snong ki driver ki ba nya iki kali ka jingkerpat kolong ba pins ngobha ban mi suki suki namar ba ngi sngotu baka surok kalong kabarit tekan mi shibun ki jing lada phiele ban mi kloi tenamar kata ka jing kerpat kalong phin ngobha ban kongu ya ka jing penya ane ka jing penbet nakaliang jong ki volunteer kadon ka kot jing rai ka balakum penhap ka bom don kerteng te kino ki bakum penhap kin ngobha ban ya kendu yang abat ban sim ya kene ka jing ruai ki pajba baro ki badon ha kene ka por nga ngobha ban kerpat na ka banta ka jongpi ashwaba pi fin mi nang ne ngobha ban pet ya ki tiar gitar ki jongpi ba ka nombu ka jinge na ka banta ka jongi kom ka reception khobla shibun Idang don sakawe ki jing sang shbit jan bin te la da long bala mano ba dang kwa ban ye jang lang ban ni
ngi priang subhai phi ben don rekat hang ni jing sang sibien den re ngage ban priang jong phi ki pra ngage baro ki balaiwan hang step balaiwan ring ngage ban dalawai ni jing sang peli phai no chala ki balang ki jong phi den nagaliang jong kasinot koblai shibun ya ka jing wan ki jong phi mata ka singi hang shane ban kamjuru ong tole isuk ublei undon rekat bat phi ha ka jing yai lenti ki jong phi hala ki jong ki balang ki bapher bar ngada kerpat ru ba phenom de ban yale kerki to ya jai ba ganom don kono no jing ja ka besusi lenti nama ha ka singi pro singi ngila penur por na ka benta ban sekri ublei shibun tole isuk ublei ndon rekat lemat phi bar kamjuru ha ka pon ngat ai khoblei ya ki bayawan lang hang ne baro ngam da ja ko tang siu kita ba lej phai halak jong ki balang to lej suk ublei undon rengkat lem bat phi tengim don isu tengin ya penwai no ya kena jing sekri blei ke jongi hang ne kapor da ka bangen yerwai kan majurwai ka arspa arpen reu kan majurwai ka arspa arpen reu. Let us sing hymn number 226 but hadin kena jirwai ngasupam kon ya Reverend B.R. Khanayor ibadai Senior Administrative Secretary jong PCI jongi bain subham pelayangi daga jingkerku punwai kalama khrau lase ka gospel blay kalong kanama jirwai ka arspa atendreu ngin ya punwai.
tongin nyawai. Pelat yang ia belai di kijing kerku kiba kensai kiba me melapan kre. Banang yai pendap yau pat lang jong me. Daga jing ie jong me baka jing tau thamai. Kabada umen siem jong me. Bato da airu baka jing ai kabadap yang trai Jisu. Kajing ie kajong belai baka jing aslok umen siem makoj. Kini kijing kerku kinyai sa. Bado pat lang jong belai ubat dan hang ne. Kiri ungai hagani kari bat satlak perthairo. Menta bat halakarta. Amen.